Namar ka jing bom pat don setia ke surok kali ki paj ba ka shinong Lauren Jam ka badon ha ka thain paryong bat ka baha pa ke East and West Khas Hills ki ya kendu jing hadu kata ha ka lei kawan ke kit ka ba bat kham tam ki kena school namar ha ka poslap ki ha ban kam ya ka ke betuj lengba jong ka kharai penthor kumta menta ka sngi kan rutrik uyayong araja R4R kinong elam jong ka nyutrep youth council kilalik bania kendo yo executive engineer ka PWD Mairang hak bagila IT ru da ka jingtho ban karpat ye u ba unsim khialem ban punyo surok no ya ka tei kishnong hakani ka si momenta hadin ka jinglap ke jongi kum ka sanghi borok kawai bat ka jing ut ke jingnam kamtam ki pajba nong snong jong ka snong Lauren Jam kawai ni snong ki badon hagi benta jong ka thain paryong ka ba let's say kam da jinga na ko kansi sha Lauren Jam te ndre ka ka ba nagalian jongi kum ka sanghi kwa ye ka ban ye thu shapi lang ba ki press bat ki media ba nagalian ka sang hadin bang yo ya ka jing ujor bat yo id da jong ki khmat ya ka jing jong ki pajba tiba nagaliang katai ka snong kay kedu je bat khamtam ki khana school tiba khamtam hagi ni por bat ki ayom liur ayom slap kumni karno ka jing selang ke jong khana school namar ka jing bom don surok jong katai ka snong te halor ka tang rem nagaliang ke jong ikum ka seng rengkat bat ki parano ilam hi burok kawai ni lawan menta ban ye kendu sendon ya executive engineer jong ka plidi Mairang ka bahab apo Eastern West Khas District te namar kata ngibu sendon daga jing tho hakmat ka jong une officer bada ngikar padro ya ka piludi department hi borok kawai baka de ban simkhia ya kene jing jong kate ka snong Lauren Jam ka bal amat menta lagi pau teli bisnam te hagi jing keren ke jongi bat utai officer bolong executive engineer jong ka PWD Mairang nakalian jong ula kular hangi kum ki noilam jong ka seng ba ud simkhia ya kene ka bantai ya ka bangi kum ki noilam jong ka seng ngileyo ban persngau hu bat uong ba nakaliang jong ka official kan yo ya ka ban jurip ban yo ya ka ban inquiry ya kate ka jing jong kate ka snong tentang ya wai nakaliang jong ikum ka new trap youth council motorization party borok kawai ni kerpat ya abali budon burom jong ka hain bolong menteri hakani ka sarkar MDA bau sobha ya ka ban pedlam ya ka jing jong kate ka snong patsen nakaliang jong ikum ka seng yin sayo ya ka ban ya kenduk ya bangin yo ban yetu ya gani ka jing jong kate ka snong Lauren Jam